Kakam sniew ni ki kam yesho brio kam dei ka bersuja tang hanong ba Shillong rei ka jaru wat sigiwe dia kiri jong ka perthei henrei kam judan ka jingpen king ya ka yo ka hat bat ka long bai ku majulong man ka sngi bat halor ka ni ka jingpynbna pai ba ka dupdi commissioner ka east ka sales babaro ki dukan hapo ka nong ba kin hap ban khang hapo ka sipo ba jiben miet na ka liang ba po lingdo ulapan pau ba skoi hap ya ka te ko hukum jong ka dc Habai kerana bakilar pertai kubur uba poling do uba di menteri sarkar bapa ia ketanat kam juga kai pertai uloong hakabaning kong ka sarkar kariban penslul bonan ra ek syongsuk syongsain hapo kanong ba kenang ba kinong ya nong yang hakapor mit kin om tieng habaya haki por mit bat kani ka jingpynbna ka dc ka long bakla sibun namar ba kani ka kata ikinong wan juga kai pertai kibawan hapo kanong ba hakapor mit kaban kong shwa ka long ba ban penslur ya ka jing Song nong ba ka jumi ki brio ki kam so singan anyat haba ki dukan bat ki yo ki plek de kumno pin community ba ki brio kin so singan ba ki nyat ha ba dum bat ba mundan brio saudang tamba ki ba ya la la kan no ki dukan ka ba ya pan bet ya ki interest som ki brio ki baron kam banyak men mit betray ki hospital ki attend ki nongpang ki emergency wajah ki yang bisa kin semua kuno la datang maki ki dalam asurap te ke balai dalam pihak tu ban pek ba kini ki nong jengok pertai menda ni dan ki nong jengok ki bawan la jan poi khat sanlak si snap bro ki ba poi si ho khat wei ni ha hotel kin ne kuno ki nyok bam nang no di kita berokok kita iki isu sebab ada ban sim haswaba kami kebaku mereka order ngala kren ya u cm ngala kren ri u deputy cm in charge terap yeng but la pentek sangaba in khat la sai kasni ya ka high level official meeting ban review ya ka law and order situation kuntup ya kan order jung dc east castle hanga ala power kumta but ngan keren tak pasai ba kamdei tang kijing ja ku kum ini kumja tang Shillong ki ja shawai ki ja New York ki ja Paris ki ja ha ki ni ki ri ki bala shai baru de kamut ba pikhan no yeki be tang ha gohati menchwa brio ki na gohati ki kiyo banwan siki Shillong mentara ba bun sigi nong Shillong ki balik ka se gohati balai ba kiyo banyak kiyo ban recreational facilities ki bun ki brio ki pam khat bai ar gym mi ki family ti kita ki ban ka sar be jungi dra ka state jungi ka de ban pau shabar but in payment create ru ya impression ba ka kri chaka kolom safe manirung manimi ki babon ki hotel ki mi opam din chong ka ndai steng ho buji te kini ibru go poimit kin lechino te la da shikali ki let klembam kin ni pa kin ong no shkonga sorry pat kum kane bangi le menta bangi encourage ki homestay si hajar tali san hajar ngot ki kam nangne sisnem ru pa de jing ku te ka economy yang tu kisna kan kiyo nanta wat ki bede di wai dong adu bede so kiru ki onon na jing wan jo ki visitors te ka image ka jongi kani ka bangi le mta pa kum ka kendai la dengan declare kum ka pedestrian zone ni ka jaka ya jongki brio ki ya kejap te la ketuhi kalong ba ngin penkelai ka kumba pikran mentan ketu ngin penkelai ka saka pedestrian zone ka pakin dan ru ki bus gas lani gini ginong dem te ki bu ki employment te lada ngia hangdur ya baro po shu ko uji te ini kan sudah kuno